Welcome to the Living Root Bridge at Nongblai. Hey, phi baroh ki paralok ki jong nga, and welcome back to Bai Mut Vlogs. Phi, ka dum lyoh shadien jong nga, jur lyoh bha shane. Kane ka lynti kaba nga wan hangne mynta ka dei la ha shnong Wahlyngkhat, kaba ngan noh shatei sha Nongblai, shatei sharum. Te mynta ka sngi, don shri shatei sharum. Mynta ka sngi wan ïaid trek nangne na shatei sha shnong Nongblai kaba don shatei sharum jong nga. Ka jngai kumba 2 kynta ei ban hiar kjat nangne shatei. Bad ha Nongblai ka don ki jingkieng jri kiba bun bha shatei, ki natural living root bridge ki ong. Ka don ka wah ruh hangtei kaba sngur bha. Ïoh lehse mynta ka sngi kam da sngur, namar ka ong ki shynai trai shnong nangne ki ong ba ka jur slap ne miet. Phi i, kane shadien jong nga ruh ka dang long sngem, dang long jhieh, lynti ïaid. So ngin peit ka long kumno ka jaka shibit shatei. Bad mynta ngi la poi hangne halor lynti ban sdang noh shatei sha shnong Nongblai shatei. Te kane ka dei ka trek na Wahlyngkhat sha Nongblai. Kumba shim por ngi kumba 2 kynta, bad ngin ïaid ban poi shatei ki shnong shatei. So, kano ba ktien shuh, ngin ïaid shatei sharum. Let's go. Oh, kong. Oh. Leit shano? Sha Wahlyngkhat. Wahlyngkhat. Katno phi kjat nangtei shane? Ngi te bym ju ïaid te 3 kynta. Ngi pat, ngi bym ju ïaid. Phi ba ju ïaid ïa. 3 kynta. 2 kynta hi ta. Phi ba ïohi te ko. Phi na Nongblai? Nongblai. Okay. Ngi ïaid shatei sharum, ki bun ki jingkieng jri dei? Bun. Katno tylli ki don? Ni bun. Bun bah dei. To, ngi wad shatei. Ei ka wah ka heh, ka rit mynta. Mynta ba pa dang slap to phi. Ka rit mo. Dang long, la kai un dei. Shatei kumno? Ha? Wan tei lang, phi leit skul ne em? Sem. Lei lei. Phi pat kyrteng kumno? Ai Jinghon. This is for you mo. To lei lei. Mo dang leit phi. La ïaid kumba 15 minit ei. Nang phi nang. Bad mynta ngi la poi ha une u surok. Une u surok ki dang sdep, ki dang sdang tih mynta. Ngi wan last year u bnai February, ki dang poi sha tih sha lor lum tih, dang sdang ka jingprocess ka jingtih ka jingtih. Bad mynta phi i kumba phi i, la poi shaduh shane. Hynrei ngi pat ngim bud na u surok, ngi hap ïaid shortcut na kane ka lad nangne. Te nga tharai kam slem shuh ba ka shnong Nongblai kan sa ïoh ïa u surok jong ka, u motorable road. Ha kaban kham pynsuk shuh shuh ki trai shnong shane ban leit ban wan khamtam ha ka pang ka shitom. Bad ruh ïa ki nongwan, lada la dep ïa une u surok, ki sa bun bha ki tourist kiban sa wan ban peit kine ki jingkieng jri bad ka wah kaba don hangne shnong Nongblai. Kine hangne ki dei ki jaka shongthait kiba la shna da ki trai shnong na Nongblai ne. Ha kaba phi kiew phi hiar phi ïoh ban shongthait ha kine ki jaka shiteng por. Namar ba ka lynti ka long kaba jngai bad ngi donkam ïa kum kine ki jaka. Kine ki dei ki trai shnong ka long ne. Hello. Phi leh aïu? Lehkai. Ngi la tam ïa tu ka shnong Nongblai shadien jong ngi. Bad ngi hiar nangtei shnong tu nalor tu. Nang ka wet ban noh sha Nongblai. Ka shim por ngi kumba 1 kynta thik ban poi haduh shnong Nongblai. Te kata ma ngi kiba wan nawei. Trai shnong ki poi kham duna ban ïa kata, ki poi ïoh lehse 45 minit ban poi shane shnong shane. Te ka shong ha ka jingïaid ka jong phi. Lada phi stet ban ïaid phi poi kloi. Lada phi long ki briew ki bym ju lin ban ïaid te kan shim por ïa phi kumba 1 kynta shiteng ei ban noh nangtei shane. Te kaban kiew pat ngam tip. Ngin sa peit shibit, ka shim por ngi katno ban kiew shatei. Mynta ngi dang leit shatei shalor shatei ban noh shapoh pat. Don ka jingkieng jri kaba nyngkong. kaba ngi leit peit mynta ka sngi. So off we go. Kane hangne ngi la poi ka jingkieng jri kaba nyngkong hangne ha shnong Nongblai. Oh. Adios, amigo. Powering off. Kam la dei kaba jrong, kaba kham heh, ka don shatei shapdeng, shatei sharum, shatei, ka ngin sa ïaid shakhmat. Shatei shaneng ka mut. Heh kata. Heh kata kane. Oh, ta te ngin hap leit ïa kata ruh. Kham style ban ïa kane. Kham style. Jan no? Jan ka. Jan ka. Ni lynti kata na to. Hai. Ka ïa dei jan to poi ni. Ïa dei ka lynti lynti. Phi ïohsngew. Tui kong i ong ba ka don sa kawei ka jingkieng shalor. Kaba kham style. Mynta ngi wan kiew shalor. Wan peit ka jingkieng jri. Ka jingkieng kaba ar hangne ha Nongblai hangne. Yes. Wow. Phi une. U dei sohphi. Ngi dang wad pynrai ding mynne. Bad wan kit u spot u i ba u don u sohphi hangne. Te te. Wow, peit ka jingbun soh jong u. Ne. U dei sohphi u don hangne ha Nongblai. Jingibang jingisngiam. Trai ngin jied uwei ar tylli ban ïoh bam shibit harud wah. Hangne don i Bah Kitbok na Nongblai, i ba dang leit sha lum ban kit ïa ki la kyrpad jong ki de. Shiliang wah, hangne Kitbok, ne ruh Kitbok, para Kitbok hangne ka duh mynta ka sngi. Bah Kitbok, ïathuh ïa ngi, katno tylli ki don ka jingkieng jri hangne? Shillong shi mudui la klet noh, ïa tu kana. Hooid, hooid. Ïa ñiew. Ka 20 tam. 20 tam. Ni ki bun bah de. Ka mut ki bun shatei sharum shatei. Balei ki khot ïa ka shnong Nongblai hangne? Ka don ka jingthuh khana ne? Don. To. Ba dei kita ki khong sni, kita ki ba ong ki khong lam ki shalam. Hooid. Don ki ba wan shong shnong shane wan re. Ha ka por mynshuwa ba tang shitom kita ki ba ong ba ki pang khlam. Hooid. Na tu na Synteng wan kita. Ki jait kita. Long tun Synteng na. Blai, Nongblai, long ri to Blai. Oh, okay. Blai. Te sei long jang long selium kin Synteng ka yung. Okay. Ka ktien kren kein. Ka mut ka tynrai ki dei na ki Synteng the. Tang ba long ïa thaw shnong. Thaw shnong noh shane wan sah, wan buhai shnong noh shane kein. Long ki ïa re, ïa re, te mynshuwa. Hooid, hooid. Don dawai da shin. Ka dei, ka dei. Kita. Ya. Ta. Standard de. Ta ka daw i khot ïa kane ka shnong Nongblai. Ta. Khublei shibun, Bah Kitbok, la ïathuh ïa ngi ka khana jong ka shnong ka jong phi mo. Khublei bah. Mo, sa kynduh, ta. Ngi la poi biang ha shnong ne. La wan phai ki jingkieng. Bad ngi dang ïaid shatei shawei shatei ka jingkieng kaba lai, kaba kham heh, kaba don hangne ha shnong Nongblai hangne. Bad kine ki dei ki ïing jong ki trai jaka kiba don hangne ha shnong hangne. Don ki ïing kiba shna da ka tap da ka tin. Kiar da ki kynja siej bad ki ding. Hei ma. Puno khlaiñ. To, leit shano? Leit sha ïing. Leit sha ïing. Sah shano shatei? Oh, to, to, to. Welcome to the Living Root Bridge at Nongblai. Kane ka dei ka living root bridge, kane ka jingkieng jri kaba don hapoh Nongblai hangne. Phi i kine ki thied bah thied san kiba nang jri, kiba la pynlong ïa kane ka jingkieng hangne. Te kane ka dei kawei na ki jingkieng jri kiba jrong tam kaba don hapoh hangne ha shnong Nongblai hangne. Bad ngi la dep ïaid nangtei naneng ar tylli ki jingkieng. Kane ka dei kaba lai bad ngi dang explore shuh shuh shatei sharum. Shatei, shatei. Okay, so ngi jngi hangne. Bad ki don ki trai shnong, khynnah shnong ne kiba jngi ne mynne. Te shnong jngi ba. Bad shatei shalor ruh kumjuh. Ngi dang uja ka jngi mynta ka sngi, ki don ki paralok hangne, ngi dang mut ki don tang arngut. Hynrei sngewtynnat ba ki don ki paralok jngi jong ngi hangne. Come on, let's go! Let's do it! Yeah! Fist bump, yes. Next, come on. Take it. Tish. Ooh. Next. Yay. One more, one more. Ah, yes. Okay, so ngi la dep jngi nangtei narum. Bad ngi peit ka por ka la dei 4 baje mynta. Namar ba ngi wan slem mynne, ngim ïoh shuh ban explore ïa kito kiwei ki jingkieng jri kiba don shatei sharum kiba bun. Te ngi ïoh pyndep tang kine lai tylli mynta ka sngi. Hangne ha Nongblai hangne. Mynta ngi leit kiew noh shatei namar ba kat sa shim por ngi ban kiew mynta. Mynne ngi hiar kumba 1 kynta. Bad kaba kiew ka dei kaba kham eh khyndiat. Dei na kata ka daw ngin hiar shuh shatei sharum. Hynrei ngin phai noh shatei shnong Nongblai. Bad nangta ngin kiew shatei sha jaka ba set kali mynne. Ngi hap ban kiew te u lum shalor. Shatei ngi buh kali shatei shalor lum. Ha. Huh. Mynne nangtei shane ngi ïaid tang 1 kynta. Let's see mynta por kiew. Katno kynta kan shim por ngi. La shong thait lai sien mynta. Bad ngi ïaid 1 kynta 19 minit haduh hangne. Hi la sep lut, aji lut suti ruh. Thrang la poi lai pawa jong kane ka jaka. Bad thrang sa 30 minit, la poi thrang shatei shalor. It's tough. Finally. Oh, la poi shane shalor shane. Hajan jaka ïeng kali. Nuriat sudin jong nga. Huh. Shim por ngi 1 kynta 46 minit. Nangtei na wah. Na jingkieng to. Shaduh shane. Nga tharai ngin poi 2 kynta ei hynrei namar ngi ïaid kham stet. La jih lut. Ta ka daw ngi poi kham kloi. So, kane ka dei ka trip, ka trek hangne ha Nongblai hangne. Phi la i ka lynti kumto. Phi la i ki shnong, ki briew hangto shnong, ki khynnah hangto. Bad khamtam kito ki jingkieng jri kiba don hapoh Nongblai hangto. Te i Bah Barkit mynne i ong ba ki don haduh kumba 20 tylli ki jingkieng jri. Hynrei ngim shym la ïoh ban visit lut, ban leit lut sha ki jingkieng namar ka la slem ka por, ngi wan slem mynne. Te ngi ïoh ban leit tang lai tylli. Bad kumto phi la i ki. Ha. Huh. Te kane ka dei kaba kut jong kane ka video mynta ka sngi hangne ha Nongblai. Lada phi kwah ban wan shane, ka lynti ka long kaba suk. Shu ïaid beit nangne na Lyngkhat nangne shatei sha Nongblai shatei, ka don beit tang kawei ka lynti kaban hiar direct shatei. Lada phi ju ïaid, kan shim por ïa phi, kum ngi, kan shim por ïa ngi kum 1 kynta. Nga tharai ki trai shnong hapoh 1 kynta. Bad lada phim ju mlien ban ïaid, kan shim por ïa phi 1 kynta shiteng. Tam ei ei ban poi shatei. Te phi lah ban comment hapoh jong kane ka video lada phi kwah ban wan hangne. Ngan batai ïa phi ka direction khnang ba phin suk ban poi sha Nongblai shatei. Till then, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Thank you for watching my video. Stay safe, take care and bye bye. See you again later.